Kanegday ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule day Alvarin Kharan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Anpan lang ya ka India Australia Virtual Summit menta ka sngi. Syajit UN Biren Singh kumumenti rang ba ka Manipur ha kasian ka baar. Bat penkop buram ka Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center ya ki khana samla ba pendep ji kai computer nakatay ka jaka pule. Hashwaban phai shaki khubor ki babnya ni kentui ki nong snap jongi ban buat ki sautali ki jing batai ka koi ka khya harum ban light na covid khat khandai shimti ka pura dangya ka mask yang jangai na ki waipat bat sai khoi bhai la ki ti bat ka dorkhman ki khubor ki babnya Menteri Rangba Duk Narendra Modi bat Scott Morrison Menteri Rangba Duk kari Australia ken penlong ya ka India Australia Virtual Summit menta kasngi kani kandai kasian ka baar ha ka balapan long ya kani ka jingalang ha kani ka jinga kenduk lang leng ba ka video conference kini ki nong yalam kini pet ya ka jinga shakmat ki kam kat kum ka jinga kot bat kirai ba kila shim ha ka jingalang ka baningkong ka bala long ha ka saw tarik ujul liu ar hajar ar pho lakni rinti baleng ba kani ka jinga theria tai kini ari ken la ban wan ra ya ka jinga dei ka bajan ba ka jinga trelang ha ka liang ka khai ka pateng ka lait kawan na ka wei ka risha ka wei pat ka puli puthi nalor ki wei de ki phang ki ba kini ari ki bu ahmat e UN Biren Singh un beteng ban bat ya ka shuki kum Menteri Rangba ka jala Manipur ha ka sien ka baar ya ka ni lapan bena hemin ka no phai sni de ki khot ka seng BJP ki balawan na Delhi sha Imphal Hadin ka jingalang bagi dekat bala syajit thamai sya kayong dorbar thawan ka Manipur ka Nirmala Sitharaman Menteri Sarkar Pedeng kaletho bakini ki dekat kila rai dakawai ka jingmut ban jiat ya UN Biren Singh kum unong ya lam jongki kala ongru ba ka kernen ba kani ka rai bakila shim kan wanra ya ka sinchar khadar ka banne bat ka bas kham ha ka jalla ha ka jo ka por le thoru ba ki nong ya lam ka BJP kila le ya kandu ya ulat ka jalla ulaga nation hanin ka janmiet ban kerpa rahmat jang u na ka benta ban thau sarkar uno ai khubor ka All India Radio ya tho ba ulat ulapan ya ka tarik na ka seng ha ka ba kila thmu ban thau sarkar Komban chupet kenmau ka BJP kala job ya laiku ar na kendru phausit ha ka jingjet nomik mat thamai shaka yung dorbar thau an ka Manipur ka badang shukut shen Ki khazan tuli ki dorbar rai na district ribhoi ringkat ki nongsong snong ba ki trai khendau na ki hendru tuli ki snong ki bahap ha ki jaka ya kni put ha preng ka Meghalaya bat Assam ki lapan pau ya ka jingthmu ban ya ki persa ya ka rai bala shem ra ka sarkar Meghalaya ban ya pen be no ya put ha ki ni ki snong Letu bakahima milim ru ka kersan ya kani ka jingthmu ban ya ki persa ya ka te ka rai Kumban chupen kenmau ka sarkar Meghalaya ka lesai ya ka sekolah ya snothu jingmut ber ka sarkar Assam la kumbakat tu kat ni tayom ra ban ya penbet no ya put usam ha ki henriu na ki khat ar pilikishnong ki bahab ha ka te ka jinyak ni put kat kum kani ka sekolah la pen pau ba ya kini kishnong ki ha ha ki tu ki jaka ki banda bun than ka jerwet jerwat ban ya penbet bat kani ka dei ka benta ka ban kong jong ka jingya penbet put Meghalaya ka seng Congress kan sala ban shin ka rai halor ki sanmut ki MLA ki bala shaptan sange trikam shipor hadian baka dorbar mang tengka jong ka yeng dorbar thau an kari India kalakut State Working President jong kani ka seng uba PNCM ule tho bahadu menta ka seng kampat chin mayo ban shong jingalang namar ba State President uba longru MP ka seng uba Vincent H Pala udang day ban shong ha ka dorbar mang tengka kari India ka badanya shakmat menta Namar kata kada ubas ia mulai tho be ka rai ka bakhaddu halol kita ki sanut ki MLA ansala ban shim hadian ka arho tarik ulber Komisi benta jong ka jingra khe ka snikar pang ki samla bashisin chisnam ki samla ka balang North East Adventist English Church creatorshi kila penlang ka jingle aisnam mansnobha ka phang pedeng jong ka ni ka jingra khe ka long to long ka jingela da ka babuat ka jingthmu jong kani ka phang pedeng ki samla kani ka balang kumbasa ku prangut ke lele yat penrung kerteng la de na ka benta ban aisnam mansobha na pedeng kini la don arpusan ngur ki bala ban aisnam kan thop ya arphongut ki samla shinran bat sanmut ki samla kan thai ya kani ka jing aisnam mansobha la penlong da ka balang North East Adventist English Church creatorshi ringkat ka jing trilang bat ka blood bank jong ka Joy Civil Hospital kan thop ya ki nurse bat ki wei ki nong trai ka koi ka khya hapo ka jing lam I Dr. P Shilla Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Ka Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center kala penlong ya kajing yalang ban penkup buram ya kena samla ke bala pendap ya kajing hikai komputer na katai ka jaka pulih haslong. Ha katai ka program lasami ki sernat syasan spak sa pusangut ki kena samla ke bala pendap ya kajing hikai ha kan ikawat ka bamenta. Laya thuok bahaduk menta ladat ban ai jing hikai syakomba shispa arpo nyau teli ki kenhun ha ki jing hikai bapher ki bedai baka komputer ha katai ka center. Ka Ramakrishna Mission Shillong ka ai training ya kumba 100,000 ngut ki kena samla ha ka shisnam ha ki subject ki bedai baka komputer bat la pya ya ki ha ki san kenhun. Kani ga jing yalang penkup buram ka bamenta ka wat ka dai na ka benta ka kenhun ka bala pendap ya ka jing puli komputer na do ubnai ka lalin kot hadu uluber arhajar arkuam. Kahima khat alindo kebadan had district ribhoi kala penlong ya kajing yalang baju penlong shisnam da kajing temu ban penyak pensa ya kajing long penrai berkariti dustur. Kani kalong kasien kabasan ha bala penlong ya kani kajing yalang. Ha kani kasien la penlong ya ka hasnong mau pro ha ka ba UMLA ka nong po uba Mirror Bonds ula long ukong san. Ki baladan lang ha kani kajing yalang ki kentup ru ya ki MDC kani kathan uba Balajit Rani bakakong Magdalene S Maulong. Usiem kahima khat arlindo uba wan prangsiem kirang bashnong ki officer sarkar bat kipai kahima. Habakran ya kani kajing yalang uba Mirror Bonds ulero ya kajing tmu jong kajing penlong ya kani kajing yalang takaba ong bakalong kabadan kam ban penyak pensa yala kajing long tenrai bat ka kolshor. Kajing iklan habdang Menteri Rang Bakduk Narendra Modi bat Menteri Rang Bakduk kari Japan Fumio Kishida kala long ka basaiso hakabalaya tai sani bha halor kumno banang kentie ya ka kot kayo bat banang kampung scam ya kajing dai habdang kini ari kini kinong yalam ke labu ru ya kajing kren habdang kinong mikmat jong kiri jong ki nalor kane Modi bat Kishida ke ya phlia jing mut ru ban pen pa mar kalyang ya kajing snow jong ki halor kijing e ke ba mi nagathan bat naki wei pakiri ki badan kajing sa halor baro kini ar kiri la penlong ya kini kajing kren khanang banang kampung scam shushu ya kajing trilang jong ki nakabenta ka sok kasan ka shong sok shong shngan bat karoi kapar hakathan Indo Pacific bat kumju hakijaka ba markhap jongka. Menteri Katnat ki Kamkol Bari ka India Amit Shah ulakhat jinyalang henin kasni ya Menteri Rangba Bashipur ka Uttarakhand Pushkar Singh Dhami bat ya President ka BJP JP Nadda banyakren halor ka jingthau sarkar thamai ha katai ka jala ya kane ka jinyalang la penlong hayeng jong Amit Shah New Delhi ki nong yalam kani ka seng kan thupru ya Madan Kaushik Ramesh Pokhriyal Nishank bat Satpal Maharaj ru kiledan rangkat ha katai ka jinyalang ka balakhat daw Amit Shah. Hadian ba layakran ba kinong patay kubor ha din kani kajing yalang udhami ulethu ba ka kinong yalam kaseng BJP na Delhi kinsa ay karai halor manu bala shajit kum unong yalam kaseng ha Uttarakhand ulethu ru ba kajing yalang jogit khat ha kaseng ki bala shajit thamai shakaing dor ba thawan ka Uttarakhand kanong munta ga janmit ha Dehradun. Ka Shillong Cricket Association A kalayo arong siya ka final jang ka Zone 1 ha ka Inter-District Cricket Tournament kabala penlong na kabenta ki kana Shinrang bahapo Arfulai Snyam Karta. Ka Shillong Cricket Association A kala poy siya kanika thong hadian bakala peliam iya ka Shillong Cricket Association B dahnya wicket ha ka jingile kai ka bakhatdo jang ka Group A kabala long hanong kra ribhoi. Nangni ka Shillong Cricket Association A kanya kun persya ya ka ribhoi ha ka final ka banlong menta kasni. Ka team ka bajab na katay ka final kan saya akan do ya ka Tura District Cricket Association ha ka grand final jong kani ka tournament. Katnat ka koy kakya kari India kala thu hanin kasni bakala dap pha palat chispa prapulai klor sanpo arlak teli ki dawai tika covid khat khandai shaki jilla ba ki union territory hadu menta kala thu ba ka sarkar pedang kala pha ekini ki dawai tika shaki jilla ba union territory ha ka bakin shimla dan kamban sio AA na ka banta jongki kani katnat kala thu ru ba palat khat niau klor teli ki dawai tika covid khat khandai bam pat shimla penan kam kidang dan ba ki jilla ba union territory menta. Bat katun lapoy siya kabakot jong kakubwar kabalawan siya thi na ka All India Radio Shillong. Sa Shipor kataha ka por pabajing inisop ka Delhi Station na kabanta kakubwar kaktin Hindi kabanbuot pat na kakubwar kaktin Pareng ha kapor